jing bamla sha shu halor ka jing ta ki pat pa na ka jing le boarding ka bajuja na ka por sha por bat da ki post nam ki pat pa ki mat ya ka ni ka ju ka jing e KHYC Western Ribhoi men ta ka sngi kala pelong sin nan da ka jing ya pat pa ban pen pau ya ka jing sngo khia ka bajur halor ka ni ka jing shak ta ki pat pa ya kani ka jing ya pat pa la pelong ha patar khama ha ka ba la shimpenta na du ki pat nong shong shnong ki nong ilam shnong ki khena school bat ki riu rang ba ha ka ba la ra ru ya ki plaka bat ki bana ringkan kita ki jing tho ba ki pen pa ya ka ta ka jing sngo khia ba ki shakta na ka jing le boarding ka ba man la ka por ki khena school bat ki pat pa ha ka jing ya pat pa kila pensawaru ya ka sur ka bajam ban penrem ya ka tanan MEECL ka ba amla ban penbiang tikana ya ka boarding bat ka ni kala kata shisha ha baro kiliang jong ka jing im khamtam ha ki jaka jing sumar ki khana school bat kitana sarkar ki bahab ban penan kam da ka boarding electric haba ai jing kren ro ha ka ni ka sngi na du usodar shnong ka patar khama uba pital man thank you u president KHYC Western Ribhoi uba RC thank you lembat ki wei ki nong yalam ki la pen pau ya ka jing sngo khia ba ki pat pa ki shakta na ka jing le boarding bat ka jing bambyang ban pen poi ya ka boarding electric hadu baki pat ba kila shakta habaro kilyang jong ka jing im. At the outset of this day, first of all, I would like to thank God for His grace prevailing among us. And secondly, I would like to thank the organizer of this problem-solving campaign, consisting of the HYC, the representative of the Western Reporter Bus, and everyone who are present here without mentioning their name. So, and thirdly, I would like to thank my school for arranging a short speech from the school side and for arranging me to deliver a short speech in today's rally. So, if we arrange it chronologically, we, the citizens in this region, were... Kedai mensium, ya kecing kli, ban penbiang, ya kene kecing norkam, jong katong Western Ribhoi jengi, bakabade Ribhoi semi kejongi. Kata kene kemana lagi jengang anak kuah pengarat terang, barga buru kecing kerpan, ya kinomi kemar kejongi, lai dia mana denisi, ban keren, ya kene banta, siapa dia pe, jong kene ka department, kabadai pe ya ka boarding electric, kabadai ka MEPTCL, hapo megal ya kejongi. Orang yang jadi kum keseng so menai kublai ya ki rang basnong juga dong Ribhoi semgi jungi, orang yang juga Western Ribhoi dorbar ki kena school ki boyan ya simbetalang bat ngi ha kene ka rally unsignature campaign ha ka yang jadi kum keseng gila pelong mentagasi ka long ka job bana skua nong kene ka rally bat ka signature campaign ka yang jadi kum keseng new tribute council ka bangi pelong tasi hani po patar khama kadai halor jong ka jing bombyang kalait ka bagi yo akit apo ka tam Ribhoi semgi jungi bad aku juga poru ka jing bom trikam jong mi kivi terteri ubal aslam ka jing dawana yang jogi pat ba jong dong Ribhoi semgi jungi bad aku juga poru ubal pentrikam marsi cang undi kivi terteri henry ban iPad ya ka jing syai ka bapura leng ba undi kivi terteri iklan pat yo ahdu mentah tengah ne nakaliang surasnong terusnong tengar ban ai ka jing keli ya kini kinong tre ya kalait bad kumjuru ya ka sarkar ngi kerpat bakan pek bat kat kemi lam namta kane ka jingja ka ba sosat hangi ki duk ki sup ki nong song snong ki nong song thau ha ki ba de sha ki nong kendong ka jingkeli ka ba nong kong tam ka long kumne ba balai kalaj ha ba ka poi ki belaj ha snong ha thau kam ju poi dau tau ba wan ai dau tau nong belaj bawan ai ka ya ka belaj henry isupoi hadukan teng ka belaj ka ba man dei man tau bnai ka poi hadin sau bnai san bnai kalong kum ta ngim itu u tau bawan ai belaj ban ngim itu u tau bode watrei bopek ya ka laj jungi saka snong jungi tikadau ni hangne ngi kerpat ya ka sarkar bahkan peklam ya kinong mi khmat bahkan peklam ya ka nong jong snong tasku teng yang ni adon hang ni ka puan mentai ban pau sepi kidong pe ye ni ka channel ba nadu ka
kat kendai terik bulan Agustus ajar alpusau hadin ba ka Western Dorbar bat kisang halang ba per hadin bangila dep dan pelong ke cingelang hang ni hapsar kema na ka benta unit 33 kV ulan ubat mai te hadin ke cinge kran jungi ke bala slam ha nilayo ya kata ke problem but USDO bade pe sekene ka tanya ong ba ka problem hi ke debit tang tasku te kumta da ka we ke jingmut kinong kum ka Western Dorbar bat kinong kadai ke jingpang kabla slam ha hapo kane ka dong ribhoi sep ngi ke jongi kabamla banyo adawai lano ru langi la persyang ban check off langi la persyang ban ai dawai langi la persyang ban le gumno tenrai kane ke jingpang kabla slam bat kabamyo ya ke jingkot hadu menta kadong jongi kadai kadong kabla bun bha kishnong hangne hari boy sem ngi jongi ngi dan kumba shispa tunli ai kishnong hapo kane kadong kathan ke jongi bat hagane kadong riboy sem ngi jongi gidan shibun ke office sarkar nadu ki block ya civil sub division kiwi ki office sarkar ki school ki college bat kham tam le ki lat jing sumar ngi bangidan ki sub center ngi bangidan ki PHC bat kham tam ru ka CHC tenrei kat kini ki jingden kam mangi ki paiba jongga de ka dong riboy sep ngi ki jongi ngi shale akae na kawai ka por sha kawai ka por ngi sha pan thame na kawai ka por sha kawai ka por hoi nagaliang na jongi haka khat kendai tarik jong penai bapra jong senam arjar arpsau nagaliang jong Western riboy Dorbar rengkat bat kiseng bhalang ki badan hagane ka dong riboy sem ngi jongi ngila penlong ya ke jingelang bat ngila khot yo SDO jong ka MEPDCL hangne po Dorbar sinong patar kema ka jongi bat hadin no nagata ka jingi kren ka bangi kren nagamanta ka jing jong ka jing bombyang jong ka like ka jongi naga jing ka bomla ban penpoy yo 33 kV ubalale mentala bun sne menre ubamla ban penpoy